Simjir wai sedang mas berkuit nomor lais pak lai pupra. Lais pak lai pupra. Wan baru kuin men ko para. Wan yaro jing is nei ba jing pa. Ga jing e klem jing sta klem jing ku. Jong try bum to ku. Ngan yai wai yai ken ud ya try. Kadam ba unang leklem wai. Nasudaya Maria gumudur. Skiu se kaperte yaki glor. Wan baroko and man go para. Wan yaro jing is a bajing pa. Ga jing e klam jing stang klam jing ku. Jong u try u bang tu ku. Haga kerjang ukpa bodo kon bodo mensem bakoid. Amen. Kajing e jong try jong yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay. Lambat kajing selog jong mensem bakoid kendon rengkat bad pi baro. Ringkat bat piru. Kohan men kopara ha utry Jesus Christ. Nginai ngui blay try kan rat nang benta kajing e kajing kerku keba ulat sei ha kajing em kajing e ha kaying kasem kajing e baro shtayo. Utry lapan lai yangi na kajing ma kajing mansau. Utry lapan lai yangi na kajing pang na kajing shitom. Na kibor kusoi na kibor krei na kibor jung baman. Dalang ba kajing rei kajing sumar kajing u kebangi lala ban yalum lang sa jisin hakmat kaduan kedupat hakmat jung u ha kanai kasngiu try. Dari mata kadau token ngin pen pau kada kajing sngungu kajing ro jungi nag benta kajing don rangkat kajing u bat ngi. Haman kesin kebangiwan banterwa ya kamas kebukoj. Kohan men koparato ken ngin pen kan mau yoladi bangilong kinong pop ngin pediang ban ngin ong haladi basisha shisha ngalong unong pop ne kanong pop namar ngitip habangi terwa ya kajing terwa jungi rangkar bat ki pop ki sang jungi kajing terwa jungi kimlong kita ki bukhoj ki babidor khmat jungu dari mata kadau hakan nak step rokum ju kohan men kopara ngin pa shotrai ngin pen mam notrai nag banta ki pop ki sang nag banta ki laj ki let ki tam ki duna ki bang lale lengba ki jingmur ki jing perkhat lengba ki ktin ki bang ikran lengba ki kam ki bang lale te ha ki nikhlamato ken ngin dem ngungan khli ki jingi hakmaru try ngin ong haladi ko try ngalale pop pershaya me ko try to ma ki pop ki junga da kajing susi da kajing kloi kajing iban kelak bamot token kohan men kopara ngin pai shot rai lengba kajing duai kajing i nga pla how blay badan bor baro badia pi kohan men kopara bang lale pop sibun da kajing perkat da kiktin da kikam da kajing leklet da kajing le palat jonga da kajing le palat jonga Taga jing le palat krau e junga. Namar kata kerpade ke Maria berkuit. Kabai sa kate soti ya kyangel berkir khoj badia pi kohan men kopara banduai na kebanta junga how try blay jungi ublay badan bor baro unis na yangi
Madalama bigi pop jungi, onyalam yingi, sha ka jung bom jukut. Amen. Who try to listen, who try to listen, who try to Duai akan kemas kebukut Duai nak kebenta keman sembaklat no Jomu Alexander Lengdo Duai boblay track and rad on IE kata kejumap yaki pop kisang yaki jungduna bro ke bailale kat bai ng im akan kepertai badan IE yaki jing subneng Duai ru nak kebenta kasunjuk jong kirangba jong kadaisis Nongstein Benta kesngi ke lumlang ha ne paris jungi ha paris moklam Duai boblay track and rad on rangkat bad kirang ba jungi barak khot ai boblay track and rad on ku kurdo ya ke jingtumu bahag jungki ya ke jungi em ke jungki ai ba kan ke program jungki mata kesngi kan long ke basaiso kan long ke bejob na ke benta ke jungi em bamarwe jung kirang ba na ke benta ke ying ke sem ke jungki ro komjo Koblay badan bor baro ba im junom topanya jaki kam jungi kat kum kamon snyob ha jungme knang ba hakakerteng jung ukon ba ije jungme en nang penroy yang i haki kam ba bha ratra jung Jesu Christ ukon jungme ubi mat basan sha rengkat bad me ha ke jung long kawe jong men sim ba khoj
Ublay junam la junam. Amen. Kajingpulen na ke kitab Deuteronomy. Utrayu belai jongpi un sam penmi na kebenta jongpi unong ya tulupa. Ubakum manga na pedeng jongpi. Na pedeng ki paraja jongpi. Ya u ken pidei bansha skor. Kumba pilapan na utrayu belai jongpi. Ha horep. Ha kato kasngi. Jingyalang menba pilaong. Ai ngan om yo sngau shu. Ya kaktin utrayu belai jonga. Ne ngan om yo I shu kat kane kading yo ngayap te kumta utrai ulaong hanga kila keren kabadei haba kila ong kumta ngan sa penmi uwei unong itulupa na kata kabenta jong uba kumaphi na padeng gaja jongki ngan bu yakiktin jonga ha kasentur jong u bat un keren hakikat kaba nga hukum ya u te jar uban om skor ya kaktin jonga kiba une ukren ha kakerteng jonga ngahi ngan sapan jingkeng na uta kenja unong itulupa uban nut ban keren ha kakerteng jonga ya kaktin kaba ngam syam la hukum ya u ban keren ne ubah keren ha kakerteng jong ki wei pat ki belai uta uju unong ya tu lupa udei ban yap kakten jong utrai Ni sangu yau blei. Ba nyaus pa rapuar. Nyaus pa rapuar. Wan baro wan yaro yautrai Jingisne jamu baklangku
Kajing pulih na kasiti kabanangkong jong Paulus bako syaki Kristan hagorin. Kalanong kabahan yaw kot kabalay po ter hadolay po san. Ngan jin dalakwa bapinlay na kijing kuslay. Ubom don tengah upalay jing mod hakikam jong utray. Ukuslay kumno ban pensengob haya utray. Henry ubadon tengah ubon kam kat badawa kani kapertay. Bad ulut por ha kabapen pensengob haya la tengah. Kane kamot ba ulong at kalan. Katay sati, sisen ong kano kakantay kabom don tengah. Kakuslay tangya ki ay jong utray. Kabe siya kajing khoj hakamet pat kamensim. Kakantay kabadon tengah pan. Kaperkat ya ki ay jong kane kapertay. Bad kaleng amen sim pan pesingab haya laut tengah. Ngakren ya kane hapi ba pindup mentoy. Ngam kwa ban khang lat ya pi, Henry nga ang not ban le ay ka ba mentoy. Kaban yarap ya pi ban ay tilut ya ladi ha utray. Kaktin jong utray. Isungo iawle. Hallelujah. Bashong kajing dum kinyo ye kajing shai ba crow. Aki bru ki bashong kasernyo jing yap kajing shai kantaba. Hallelujah. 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 Utray don ringard barfi. Kajing bule nak gospel bakoy katkum u Markus. Kaburam hame kutrai. Kila boy ha Kafarnaum badmar yawan kasni sabat. U Jisu ulalay drung haka synagogue bad ulas dang ban hikai. Kibriyu kibala yos nyu yau kilas nyu bang bas nyu pila yaka rukom hikai jangu. Shim la hikai kum ki stadain Henry kum ubadon kabor. Markum da ubriu uba shongsuit ulawan rung haka synagogue bad ula kukhet. Me kwa ayu nangi ko Jisu Nasrat. Me wan hangne ban penjoy diangi. Ngatip me day ui melong u bakui jungublay. U Jisu ula dumog yauk suit. Snabjar batomi no now brew. U mensim beman ula penggertat ya uta ubriu ula leniat bat ulami now. Baroki briu kila lengngo jilang bat kilas dang ban kili para maki kei kanai ka jade jingikai ka batamai une ubriu udon ka bor man ai hukum wadyaki mensim bamkuid bat ki ngunku yau te mar ka nam jong u Jisu kala friang kilenka tain Galilea. Ka gospel jungu try. Kiniero emeko Chris. Kohan men kopara ha utrai Jesus Christ. Mentah kesngi sacisin ngiyos ngeu ba u Jisu dakabor kejungu u yalap ya ke gospel u yalap ya ke ketin jong pa jungu. Mentah kesngi ngiyos ngeu na gospel ba Jisu u leirung ha ke sinagog. Kadba udang leirung ha ke sinagog ha ka Shnong Kapernaum ulas dang ban yalap
ulas dang ban hikai bad kadbau dang yalap kadbau dang hikai baro ki breu ki snyo bang ki snyo tenat ban sngap ya kejeng hikai kejeng o ngakwa ban bu kane kejeng keli hakmat junga ba jeng pi ka gospel ka ong baro ki breu ki badon ha kata kecaka ha kasinakok ki snyo bang ki snyo tenat ya kerkom yalap ya kerkom kren jong u Jisu balai kine ki breu ki snyo tenat ki snyo bang ban sngap yo Jisu balai kine ki breu ki wan tang ban sngap yo Jisu ka e kadau kalapau syai kedar na kabenta junga ba jungpi mabalai kine ki breu ki snyo tenat kisnyo bang, kisnyo pala, ban sngap ya gajeng hikai gajeng ya kerkom ya lap gajeng de namar ba u Jisu u de u kon jong blai, kabor jong blai, kadon rengkat badu. Kane kadau. De namata kadau ba manga mapiru. Kane kajeng tho ba khoj ba mata kasngi ka khot ka wer yang IP. Balada mga mapiwe kum ki Kristan ngidon kabor jong blay hangi lada ngidon hasanda jong blay lada mangi ngi IT lada haw blay klempep haba ngi yalab haba ngi kren ya kaktin ka jong blay ni haba ngi le kano ka kam na ka banta ka burom jong blay na ka banta ka jing it ka jing yo blay kiwe kin sngas no bang kin sngas no tenat kin sa laban pediang ru ya ke bangile balai ngio halaka jong ka jengim nga persang ban le bun kikam ha ka jengim junga nga persang ban yala be kitin ka jong blai nga persang ban bena ya ka gospel ka jong try leng ba ki kitin ki junga leng ba ki jeng yalap ki junga leng ba ki kam ki babha ka bangile ha ki jing im baman ka sngi ki jingi balai ki ne ki jing le jingi kim long ki basai so balai ki ne ki jing le jingi ki we kim la ban pediang kim la ban yo ka ek bangale ka de nak banta ka borom ka jung blai balai ka ne ka jing le jingi kam la ban pan kala yangi bat kam la ru ban pan kala ya ki we kadau ka de ba manga ma phi ngim don kata kabor jong ublay ngingim don hasenda jong blay haba mangingim IT la de hablay ngim la ban yo nangim la ban don kana kabor jong blay lada mangama pingi kwa ba kabor jong blay lada nga mangama pingi kwa ba kata ka jing e ka jing snai ka jong blay umen sem jong blay undon rangkat ban ngim hasenda jong aba jong pi ngi de ban IT la de ha ublay kumbau Jisu nadu kasngi bau sedang ya ke kami lap ke jungu ngitib ba u IT yala de haublay ni laban pulih ha ke gospel jung Lukas habau Jisu rong ha ke temple ha kasin ke badengkong ushim ya ke jing tho bakut upuli umensim jung blay udon ban ngawan ban yalap ya ke gospel ke jung try ban penlai lu ya kibasong kibasasat bendi ya kibaduk kibatoi barok u Jisu ulai tulut yak baule namar nadu bas dang ga jing ga jungu u Jisu ula don hasenda jong blai ula IT yala de hau blai ula penyang ya ke bau de benle ka badai kawan nau blai te manga ma phiru ko han men ko para kane ke gospel ka khot ka wer kapen kan mau yangi bamanga mapiru ngidon kata ka deity ban yalap ya ka gospel lengba ki jingmot ki jing prakhat jungi lengba ki ktin ki bangi kren lengba ki kam ki bangi le lengba ki jingalap ki jungi ya ka gospel den mata ka daw ladangi kwa ba kine ki jingle jungi baro ban pen priang ya gospel ka jung try ki long kita ki ba sei so na ka banta jing imba marwei junga ban kum churu baki wei kin pediang ya ka bakandan kata ka jing mentai ha ka jing jung ki ngidei ken ban don hasanda jung blai ngidei ken ban IT la de hoblai
But ngidei ru bandan kata ka jing pediang. Ba ka ka bangale ka dei now blay. But ngale na ka benta ka jing u. Kabangar pat ngiyos ngeo. Ba habau Jisu ya lab ya ka gospel ka jung utrai. Ha ka synagogue. Don kabor jung ubaman kabawan hakmat jung u. Uni ubaman mensim ubaman uang mekwa ayu nak banta jungi menle ayu nak banta jungi hoi ko han men ko para kumbau Jisu uyomat ya kene ka challenge now ne mensim kusut mensim ubaman klampa bahaga jung im ka junga ka jung piru ngin sayomat ya ka jung ka jung janjar ngin sayomat ya ka jung penram na kiwe ngin sayomat ya ka jung kanton na kiwe Henry Jisu habau don ka bor jong blay badu. Syam sya ya ka bor jong kusut ka bor jong ban control you. Ne ban sensyar you. Syam sya ba sim paman wan ban pendu ne ban pendam ne ban pentlor no. Ya kata ka sim ka ba udan hau. Henry da ka bor blay ka ba udan rungkar badu. Hukum yo sim paman ban mi no. Ban pet no. Now tau breu. Manga mapiru ko hanmen ko para. Lakot yang isa jisin. Banyalam ya gospel ko jung try. Kelampa habang ngip le ya kam ki babha ke jing em jungi. Habang ya lam ya gospel ko jung try. Ngin yo mat ya kita ke jing ke jing janjar. Ngin so yo mat ya kata ke jing penram la kiwe. Ngin sa yo mat ya kita ke jing persang jung kiwe ban pendu no ban pentlor no. Ban pen mutlop no ya ke ba ngimut ban le ne ngi kwa ban le Henry ngim dai ken ban ai lat ngim dai ken ban sha ba gitu gijing sniu jong kana ka parthei kin tap tan lob hangi ngi de ban kan mau ya la de ba ngi dei ban bang ke ka bang ngale na ka banta ka jing ijnga yo blai na ka banta ka borom ka jong blai ko han men ko para ha kana gaski den mata ka daw Ni day ban penkan mau yala day ba nga day ubreu jong ublay. Ngawan ban le ya kamon ga jong blay. Kumbau Jisu ula hikai ula pen I yang nga badepi. Ngawan ban le ya kamon jong ublay kupa. Ka ka ba ublay kupa kwa nga ban le ban ya labi ka gospel. Ban pen koj ki bapang. Ban pen laj luj ya kito ki ba don hakapop hakasang. But kani ka gospel ru kayit hu yang aba dia pi ko hanmen ko para habadon ka bor jong blay bangi habadon ka jing shai jong blay rangkat bangi habadon sim jong blay rangkat bangi sim bomman ka jingdum jo kana ka parthai ka pop ka sang kamla ban wan rung ha ka jing im ka junga ka jung pi ha ka danot ka junga ka jung pi ha ka ta ka jing ba jong kajing mod kajing perkat junga ba jung pi den mata kadau to ken ha kana kasngi ngin duai ba manga maphiro ngin la ban le kumu Jisu habang yela be gospel ka jung try habang ile gi kam ki babha ngile da kajing suthu ba ka bor jung blai ka dan rengkar bat ngi ngile leng ba ka jung IT ka jungi yala de ha u ngi duai nak bantai kena kajing ha kana kasngi bakum jero ha kajing jungi baman la kasngi and yoro yo Jesus Christ Nam la tu nam. Jongin yang ngin pla la ka jong ka jinget Lai spa ndul puwe. Dauda umensi
Ngin ya duai nak benta gijing temu baper jungi nak benta gijing dan kam jong kabalang nak benta gijing dan kam jong kari jungi jong kaparis ke jungi jong ke ying sam bat gijing em bamarwei jungi Kejubab ni kerpa teme kutrai na kebenta ukpa baku jungi bishop jungi kilengdo bat kiketekes bada kajing husyar ki job yala ki jong kijing pensyoy bat ki IT yala kajing im ban pelat lut na kapop ya ki mensim balapan kamti ha kajing sumar sukher jongki ngi kerpa teme kutrai na kebenta kane kerempe kristan jungi ba haman la kajile niam sngi utrai ngien yale ban laj na kajing thambor uksuj yangi lingba kajing kala kawmut ba shisha ngi kerpa teme kutrai na kementa iwei pe iwei nangi bahaman bangio ya kasrakamen jong kapet jing penyasuk ngile kumta da kejing temu basungur ngi kerpa teme kutrai na kementa ki kristan ki bahadin ke baptisma ki lalaj na kejing kum uksuj kila sya biang ba kum yaki ngi kerpa teme kutrai na kementa ki priu baro bakin syem katno uksud ulong ukenrat basnutam bakin wan pai biang sya ukris buat penlaj yaki bat unyalam yaki syak jing sichar ba I jong ukpa jong u ngi kerpa teme kutrai ngi duai nak benta ki mensimbak klat no kamtam kemen simbak klat no jong Alex tendaling do ngi duai boblay track and rad on IE ke jing jitai bom jukut ngi duai ro nak benta ki rang ba chungi bai lum lang na do sing thoding menen ban mata kasngi ha Mother Compassion Parish Mauklam ngi duai boblay track and rad unang the kita ki umjar ke jing kurku ya ki rang ba jong ke diocese ke jungi kamtam ke program ke bakin sepelong ha ke ne kasngi ai ba ke mas ke bukhoj ai ba ki wei ki session ki bar salong bar sapelong ha ke ne kasngi ki long ki ba sesok nak benta ke jing em bamarwe jong ki rang ba berkum juro kane kalampung ke jing ki kawan ra jing kela ha ke jing em jong ki rang ba kamtam bagi ing sam jing ki berkum juro ke balang kan yo jing mentoy na ki khon rang ba jong ke diocese ke jungi ngi duai ro nak benta baro kinong le baha jungi ki bakershan yangi ki bayarab yangi lang ba ki jing duai ki jing ki lang ba ki jing ai men sim lam ki jing ki lang ba ki tin ki ba ki kren lang ba ki jing kershan ki jing ki kum juro nak benta ki jing don kam bashimet nak benta ki jing don kam jong ka center nak benta ki jing don kam jong ka parish ki jingi ai bo play track and rat unang test hey kita ki jing kurku ki jing e ki ba ki don kam ha ke jing em ke jing ki kham tame nak benta ka jing sbon ke jing ki ka jing kloy ke jing ki banira ban krisyan yangi berkum juro ha kan klembat ngi wan ra ya kita ki jing kwa ke jing trang ke jing angnot ke jing duai bamarwe jungi ha jisu un snap ya kine ke jing duai jungi un penurlong ya baro kine ke jing angnot ke jungi ni pan ni kene daw kris utrai jungi amen Laispa under pusat. Iwan aingu ya mitra, Iwan
try ko para baga jung kenya junga ba jung pi kan long ba pedang hu nak ma do bleu pa badan bor baro So try yang putting ke to jung ya nak di Jung jung pi na ga banta ke jung ro ba borom ka teng jung ka jing man toy ngi ba balang ba khu jung hu baro ka wei to pedang hon ko try ke jing trwa jungi ba dia ke ba me pen khoj pen kantang ya ki to ai ngi kerpat bakin long ki ba pen em yangi dau kres utrai jungi amen utrai dan rengkat bat pi to kentiu yala ki danut to ngenang utrai blai jungi da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti jungi ba ka jing panem yangi haman la ka por bat ka jaka banangu yemi ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom jikut namar ha ka jing ej mala thau ya u ban reu bat habala pan ram yu kat kum ka hok mela sus pa yu da ka jing isnei lang ba trai jing yu Jesus Christ leng ba jung u ki angel ki aroi ka borom jung me ki hima ki dammane bat ki bor ki knyu akmat jung me ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki seraphim bala kerku ki yamane rangkat da ka jing kemen ngi kerpad yeme to ai ba ki sur jungi kin ya so bat ka jongki kat ba ngi ban bana da ka jing ro bas ne red Bakut, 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 utrai. Sim don baru blai kipan. Neng bat pertaiki arai lai. Kajing ya roh sana. Sana sha trong tam. Sana Kajing yaro yutabama Anamada kerteng utrai Neng bat pertaiki arwala Kajing yaro sana Sana sha trong tam you play your sana Dashisha malong bukhoj ka trai ka thame jong ka jing khoj baro Namar kata ngi kerpad yemi to pen khoj pen kentang ya kine ki jing terwa jungi dag bapha yaman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladino yu badala kamon snobha ula pediang ya kejeng syashitom ula shim yukpu badagabangu yami ula ketia badul ai halagi senran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebanta jongpi ha kejukur kam enda lalaya bam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ula ai hala kisunran u ong to shim batodi na kane pibaro Namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom jukut ya keba enpanme na kebanta jongpi bat na kebanta kibabun na kebanta kajingmap ikipop to le ya kane ban kan mau yanga Kajingmaya jong kajinget Katasin bagi bamdune upu Bagi dinagane kakuri Iben
Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bagajing mi pa jung u ngi terwa hame ko try yok pu jong kajing em bad ya ko kori jong kajing pen em ngi dai ngu ai dem namar malanyeu yangi ki babet ban yang akma jung me bad ban sakri ye me da ka bas ngeu ret ngi kerpa ye me bangi ki bayo benta hakamat bat kasna mo kres ngi long ki ba lapanitali ka way daw men sem bakoj तो कन्माल को ट्राया कबलांग जंग में कबाला फ्रियांग हस्तला कपरते बतो पेंशना या कहा का जिंगीद रिंगा बत उ फ्रांसिस उपबाकुई जंगी उ विल्बर्ट मावेन उ बिशप जंगी बत बरोकी लिंगदो तो कन्माल अमरु या की हिनमन की पारा शनरांग बत किंदई किबाला योथिया द कबा करमन या का जिंगी पात बदिया बरो किबाला कात नो हा का जिंगी स्ने जंग में तो ब्रियाम याकी शाका जिंग शायक मत जंग में तो इसने यांगी बारो नी कृपा दिया में बारिंगा बदका मरिया तसोटी बाकुइद कगनी जंग ब्ले उ जोसफ बाकुइद कोरिन जंगा कि अपस्तोल बाकुइद बदबरो किरिंग कुइद कि बाला पेंसने बा यमे पथिंग ला पथिंग इन लोंग की बबिदबान यो बिंदालम आका जिंगिम बमजुकुट बदबा इन यरो बदबंदोन बरोम यमे दाल कुन जंग में उ जीसु क्रिस्ट Dau lembatu badhau kalong hameu bleu pa badan bor ha gijing long ka wei jong men sem bakuj baro ka barom bad gijing ro junam la junam amen Kumbalah hukum yang ngi daw nong panem bat kumbal hikai ngi deketin blay ngi nod banong kok pa chungi ba ham neng kalong ka bakoj kerteng chungme kanwan ka hima chungme kalong ka mon chungme ha ka kendeu kumba hab neng kai ngi mancha ka chumbam chungi ka ba hala ka sngi patama ngi karangkang chungi kumbang ro ki ma bi ka bless new yangi adwad yalam ngi sha ka jing pan shoy henre de pan la yangi na ka bas new To penlai jengi ngi kerpat ko turai na gijing sneu baro a gijing sbon jung me to a jing suk jing sanya kisngi jingi knang ba da gijing rap gijing snei jung me ngin laj barabor na kapop bar ngin yo jing yada na gijing jenjar baro kat ba ngi tengap kemilenti ya gijing kerman bakoj bad gijing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ Nama kajing mi kalong kahima kajing mi kabor kabunram jinam la jinam God Rai Jesus Christ me belong haki apostol jungai kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat pe yaki pop jungi henry yaki jingai jong kabalang jungme bad ha kajing sbon jungme to aya kai kajing suk bad kajing atali kawai kat kum kamon jungme mame ubi madbasan shar junam la junam amen Kajing sukuturai kandan barabor rengkat bad pi tong ini terwaya kada kajing suk iwe highway pat kajing suk bad pi Kukun lam rodu play make it keep hak mi kon lang brod jong blay hak mi bukid na igi pop jong ka perthei suk yang igi pala shakhat shakan igi jing khawai jong ukon lang brod ko kan rad nam shong hak man rong apo ka ying ka chunga han reish ong tang da ktin ka man sem chunga kan sakhya hi
kamet bat kasnamo Chris kanri bat kanalam ini sya kejeng em bam jukut. Amen. Jisu bit melong belai jungi melong parlog jungi hagaju kapor mem jino yangi aman kasngi aman kelemat aman kapor bangidan kami mewan syangi mewan ra kita gejing gejing berku yangi mewan ra gejing batmai yangi iwe by way kam tame leng kamat kasnam gejing lengba ke jingwan rong ke jingme ko jisu beje mewan ra jing shai mewan ra jing ngen men ra jing kemen jing kermen ba jing penem hangi ngin ngai ti su yala de me ko jisu bangin ang la su bandan rangkan ban ni kam tame bangin yo bor lengba ke jing don rangkan ke jingme ban ni bangin ang la su ban pan priang ya ke gospel ke jingme bangin la su ban le persya ya ke jing ya ke jing tunjuk ya ke jing pensoi ya ke jing snew ki bangi kendo ha ke jing em ke jing ka jing don rangkat ke jing kapan khlanyang i kai boring kapan sloring ban job ya baro kine ke jing snew jong kana ke perthei bangi laban em ke jing em ke babha Jesu nang ai boring nang ya laming nang kershan yang lengba kabor ke jing lengba man sim jing Jesu ni ID la de tele telan hame ni long ki bro ki batalot ni tip pangidan kam yeme gidan kam kapor ke chume gidan kam man sim chume ha ke jing em jingi baman la kasngi tong in ya duai to ai ngi kerpat ko blei badan bor baro
ba kat bangi pediang ya kajing ai da kbamel ai hangi ya kajing em bathamai ngin sngau krau barabor ha kajing ai sbon jungme dau Chris utrai jungi Amen. utrai don rain card bad pi Hingga bagi ublay badan bor baro unkur kui pi upa badukun badaman sem bakoit amen tolai suk badi eid mar kaliang yes ngamu yaum lay Bersab sepak. Jingkerku to take her high, Jingai bagi bensley. Jingkerku to take her high, Banyai sajuno bagi. Gauram hakwa berukun hamat sim bakoi Mengkong cinta berabur jenama amin. Ini raya Tuhan Yesus Kristus jenama amin.